ki khubor ka batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission nagmenta ka nursing but paramedical course ka bala ithu da ka Indian Nursing Council ka by admission ka badunatam but she's pa percent ka jinyokam pila ru ban apply da ka education loan. Kawai kalong kami kapag kipulit kilaburi ya ka kerteng bat kacakasa jongka kalalet ban ujor sya thanat ha ka khanri tarik uyayong arajar arpsan ha ka por no phaisi uwei ubrio ubakam yaladi ba udei uba Rani ulalet sya ka Dukan jongka kabadan ha Nongrim Hills Shillong bat ulapan bor ye ki nong trei jongka ba kidei ban ai be ye u arajar Tyngka bat uthok ye ki da kabakam ba udei uba ya itu ithau bat katrai Dukan. Kani kalong katkum ka khubor kabaki pulet ka Meghalaya kila pelat ba lingba ka website jongki hanrei omsem labatay biniapan la udesisyan em uba ka ye itu itaw la kila yo kem ne em yaw tayo briyo ne ulawan penpai biang ne em ya ka tega pisa ka bausim.